kajing im jungi kasuk kamen bah dap tangki jing so ha sudah dan wa ien dan wa susu ien tidak manga mama asu ya kata pilak benar tadi ni nga hindi kajing ke jongai pi kanam kala berkanam don ke ikiru kabala berpenyaklan ya pi da kajing jongai ngadap da kajing su U Blei ru ban pentip shapi ba khatsau khatsan joni benai agas ngin wan ban peni ya kaplim karam hakli riat west ban ngangai pin wan sing da jaka don preng jofi filasio snow ni ka film and pi klempat wan pet wan no wan saki daladi wan man ngap daladi yo I daladi pangangai try un kerku ya pi kapor peni ka long khat beje shi beje steng sau beje pat kum jo ru aga por jan met rew shpawa hati asni ka Friday bat ka Saturday sngi tok ding sisa jan baga jaka kan long hapo cleariat community hall west ngai tran kerku pi ngien sekindo ekti sngi pentip lang isagi perlo ki jong piru baka plim karam kawan hapo cleariat tran kerku pi ngien sekindo ekti sngi kubleshibon amen ngadap da kajing sungu U Blei ni ka por ka pementa ba sashi sien pat ngayo banya keren bat pi link ba ka ni ka channel link ba ka tien ka jong Blei banga nget ha ni ka por ka ni ka jing keren ka nolong ka jing ku yang ilang iwei pi wei ha ni ka por ngadon ya ka ni ka subject ya ka ba ka kwa ban keren pat ka ta ka long what I dau U Blei what I dau U Blei kini ka julong ka rukom mo bamangi bon sien ngi ai dau U Blei try mi banga telot tak dau ngamla ban ya gani ke jinglong ke besliu try mi nga ka dei tang briu tadei ta try ngamla ban le ya gani ngamla ban le ya katai ngamla ban im kum ni ngamla ban im kum tai ban pensu bahaya me try ngatip ba me mi nga bangalong tang briu banga ngai try me so thu ya nga bangalong tang u briu ngala jua sengo bahaya kita ki mo kita ki daw ni kita ki jing ong ba ong kum ta ni pastor sengo ngite ki bri betelat ta rawat sengo ngan di laga di new secret ni pastor sengo mo nga bri betelat ta daw ngampat la ta ding ta nga bam laga ba ngun kwai ni nga di laga di ni ka kiat ru pastor mo histo mangi ki bri ki betelat Lani kum taken bangin le ikanu no ka kam sniuru lani ka kam thok kam syukur kam bamsap kam bampong kiong try mo try me so emanga dei bri betelat try mi mengaduna try mi mengakerdu kum ta ter ngidon laga jong ka dau ban kren ni ban peni U Blei ni syaki brio bat kani kalong sisya ba kalalong karukom teng ka sup hai ngite ban ong yaki briul ne ban ong U Blei ru try mi banga telot try mi banga duna try mi ko kunrat banga ngamla tading ta try wat so ha banga le ini ka kam ga basniu dan ki briul gila dap di ba full hadin atas pan mak pastor maaf nga briul telot kum ta ter tengah laju kata ngalaju ngau ya kata Henry ngaperkat pa yani kawai ngaperkat ini kawai de marbo try kwa bi yangi bangin long ki briu ki bajanai da kata utrai kwa ingi bangin long ki briu ki ba job ki briu ki ban long ko mau ki ban yasriem bat ki ba ya deidur bat ki ba im ha ka man jong ban long ka jing sha ya ka ni ka perthai ho ngim dei na ka perthai ho ngilong ka perthai tam ngim dei jong ka perthai tadeng ta ngi la kha ngi ka perthai tam bangim dei pat ban ya penseriem yela di bat ka ni ka perthai ni ban shu ai dau ye ki briu ni ban ai dau U Blei ngamla tadeng ta kwa ban ong pi ka ni ka ski ka momentani nai ai dau shu wat ong ni ngat telot pelat wat ong banganga duna pelat nomor U Blei ngi ya ka jing job hingi ya ka bor bangila banle yaki aka barok da uta bo pensait bor yangi na ka daw bangi ngimla ka daw ka pau sai kedar
baka day tangan ni kawai bau tau brio udang yat hagadok. Baladang yat hagadok ani kalong ka besyirkai hadok kata-kata baladang yat hagadok nginamla ban persobha ya ka mon ka jong blai ngakwa ban pulih ni ka por kendiat na ka tin ka jong blai atong nya snap ka ba tin jong blai kan ban ong ngakwa an pulih ni ka por na ka stish ki nong rom long pra ka khot ka pra ka ong gum ni kumta kita ki balong hakado kimla ban persobha ya U Blei ka kran ya kata ka ong ka tin jong blai ka kran shai ka ong kita ki balong hakado ki balong hakadok, ki badang im hakadok, ki badang sya penyat hakadok, kita ki melak ban pensobha U Blei ani melak pleng ban pensobha U Blei ladang idang im hakadok ladang idang yat haga jing penyat jung kadok badang ni ka khot ba khandai ka kham shirkai ka ong gum ni ka ong henrei ma phi phim long hakadok henrei ha umin sim lada umin sim U Blei usong sa hapo jong pi henrei lada no umdan umin sim ukris yau ta ken umlong ujong u ngaso shirkai ba ngapuli ni ka tin ka jong U Blei namar ka kren sha hang ni ka ong henrei pi phim long ka do kan mau habang ila bot yu jisu ngimlong shu ha ka do ngi ban yo ya ka bor da ka jingtrai ka jong umin sim ko hapo jong ni parang tak tin jublai kong re pi pim long ka do an re how min sim la da min sim u blai shong sa hapo jong pi ka mo mot hi ngi tip tang ye ni ka wei la da ngi em ha ka do ngim la ban job ya ka ta ka jing brai jong ka do ya kita ka jing sam kwa ka jong ka ngim la ban job la da ngi dang em ha ka do ba babel ka ong hang ni ka ong henry la da no ru don sim ukris utaken long jong u uno ubam don ya sim ukris uno ubam don ya sim bakut utau briu dei jong ukris tading ta pisnguk thu yaladi menta balai pimla kadau golong papim don ya sim bakut jong blai badeng ta lada pikwa ban job kadaya pi ban trang kadaya pi ban angnut kadaya pi ban yam ban kaang ban pan yang ni kabor mdei ban susu hon okay baki wei ki long kum tu ngarong long lang kum ni baki wei kia long kum ta kia bam kum ta ki em kum ta ngaru mo ngam dan ji per bat ki ho ngap persang man pen bhai le di ngap persang man pen biang ye le di hendre ngam la hab ya don lang hab ya long lang ngakwa ban ong ye pi lalang idang im hakadok ngim la ban persu bhai U Blei bat ladang ngidang im hakadok ladang ngim dan yu men sim ukris ka ktien jo blei ka kran shai ka ong hang ni ka ong bangim dei jong ukris ngim dei jong ukris ani so shirkai peling ladang ngim dan yu men sim bakot ngim dei ki jong ukris tading tanga sloma nga so shirkai balan ngi ai daw ngim la ngi klem don ya kata ka jing ai nut ban la ngi shuang be bamla ngi ai daw bamla nga nget ha ka wi ka sngi ha bangin yeng ha ka khet ka jing bishar ka jong blei U Blei la daw ai daw yang ngin snow kum no yo bu ong ngaru ngadon ka daw te ngamla ban penrung yi pi shani ngamla ban shu ai la ka ai ya pi ya ka ni na maro Blei ki don shibun ki daw ngaru ngamla nong trai la pi ong ngamla na ka ban tau trai ro ngamla tading ta ka shirkai bai kata ta kada wanum im ban shu penhun ye ni ka do ha ga ni ka perthai ka batang shipor wanum penhun te ni ka do ban shu sngo biang ngo ba ka jing im bat ka ni ka do ka batang shipor ha ni ka perthai ndai kenau ba pidon ye ka bom jikut pidon ye ka bom jikut ba pi ha ban yeng khmat jung Jesus Christ ha ga wai ga sngi hoi menta fidan be ki breu okay pi penhon ye ki okay pim kwa ba ki kin snoi e ka ta ki jingle ka jong pi mo pi kwa ba ni em ba ki ya biang mai ta nga kwa ba no fi long kum ta am khamat ki breu ka biang hendrai kam biang ta khamat jong blei kam biang khamat jong blei na mar ha ka wi ka sngi ki breu fian ap e no pi ban yang khamat jong trai ti fin a ju bab kum no ka ta ka sngi bun sin ngi kran ni ka tang yang ngi arwai ru ka basuk ha laki wi kim tre ngamar wengan but ngala kut jingmut ban bot yu jisu ban ruai ka subha ani ban ruai de ka jamba henry ondala poyam kata ka bentai ka bangin proof lede bangin pensi shai lede mangadai ngam dei jong Chris am bon sin ngi feel balai ka daw ka long bangi dang im ha ka do
bang ngidang yat ha ka do ngidang syai alam ha ka do tading ta tin U Blei ka ong ni kwa an puli ni ka khot ni ka por ka Galatia ka nong ba san kini ka khot ka arpu sau arpu san ka ong ni ti kita ki jong Chris ki la sa nar pna ya ka do lemba ka jing sam kwa bat ki jing jaklia jongka kita ki ba long ki jong Chris leni ki badon yu men semu Chris kila sa nar pna no ya kata ka do lembat ka jing sam kwa bat ki jing kwa jaklia jongka barani ka ong ladangi em da men sem to ai bangin yat ru how men sem ladangi em men sem to ai bangin yat ru ha u men sem tading tang ka bat ong yepi ka de si an ni ka ba engi bangin kelag ba mut no lada ngim pat la ngi sung thu bangi telat tading tang ngihapan duai ngihapan up no try ya kata ka bor ngishu pule kai teng teng ka tin ka jong bleng ngi pule ba oh Isaiah sau po ka khot ka ba lai po ka ong mo ka ong ki samla ba kirang samla kin kalon no khot ro kita ki ba khmi no try an my body ki ba kin her ki thap nyang gum ki pukni kin mare kin so thak kin ya kin so right teng teng kata ka dei tang ka jing pule teng teng kata ka dei tang bungi al shio snow henry ngimda shim khia de ya kata henry ni shu snow mar bala jio snow bala ya lap shi ya lap kala long melen ge skor ge jungi okay ngila yo snow pina puli tu khot ka ba ar khundai to kong bo trai ai bor no ye kita ki bas ngolwai but ye kita ki bam dan ka bor ai ka bor nga kwa banong fila da pim dan bor U Blei jungi u Blei ba ai bor bala da pipan u trai un ai la da fitet kan plebe la da pi wat fin shambet ya ka bor na mar u trai la da kren ni kata da fi puli ka taro mongi la puli ke jo ngin puli biang ka por na Lucas kan long ba khat wai ka khot ka ba khat lai ka kren to pi pe na do khot ba khandai kong to pan to on sai to tit to on split to wat fin sa shem ndai ka ba khat do on to khat lai ka kren la da pi pan yo man sim ba khoi ka kwa an plen ni ka por kam de engi man pan ni ka ai plen henry la dang ni pan yo man sim ba khoi ka ne khot ka ba khat lai kong henry ka ta la da pi long bamman pi tip ye ka ban ai gi jing ai ba ba ki khun jong pi ka ba khat no tam ukpa jong pi u ba beneng un ai yo man sim ba khoi ha kita ki ba panau plen la dang ni pan yo man sim ba khoi ukpa jing i ba beneng un ai bet u jisu pen kan ma hongi wong la pi pan ye kata ke ai na ukpa u ba ken jado hatu unum ai pi ki khun la dang ni pan le no ukpa u ba ken jam sim ukpa u ba beneng jongi hatu unum ai ngi la dang ni pan si sha yu man sim ba khoi kwa banong i fingin la ban survive ngin la ban im klam man sim ba khoi si shang in la ban pesubayo Blei martang kita ke pesubayo Blei ki yo si shakanya ke jing penem kwa banong yo vi ai bangin pesubayo tra kat ngidang im hagani ke perthai mar klem ka daga jinget ke la ban pesubayo tra nya ban nget akaktien nya ban kongo hagani ka ktien nya ban nget bangala mde manga henre Chris sapo jonga o men sim ko u hapo jonga un ai boring abangan la what I down mo nga tolot what I down mo nga lek om no banga nga kwa banong fila da piso tolot nga ong yepi penon kam yu kutu kaktien ke jong Blei Isaiah sa po ar khandai hado life way ke kren ong tran ai bor kita ki basunguloi bari kita ki bom dan borun ai ka bor bang ong yepi ki samla kirang samla ki bakan jado kita kin kalon lot khot wat kita ki baklan kin kalon lot khot kwa pen ken mau yepi na ka por wat nom so klan kum ki samla namar kita ki bayat ha do ada ki de ki samla ki baklan kan no ki be dok sa kan kita kin kalon lot khot ha ka ta ka jingim ka bakan jam sim jogi henry kita ki bab khmi utrai ki bab khmi no trai ki kita ki bab khmi ya ka bor no trai ki bab khmi ya ka jing pasle no Blei ki bab khmi ya ka jing job no trai ki bab khmi shisha ya ka ta ka ikhtiar bat ya ka jing pasle am ki bab khmi no trai kita am an pen my bor ki ha ka bor dan kam na ka por ka por na kwa ban fi sin fi yo u sim ko dei la biang ka biang henry pia ban yai duai pia ban yai pan pia ban yai shakri pia ban yai money pia ban yai ro ka kerteng ke ju pia ban puli ban yai puli ka tien ke ju Blei pim la te ban ong ngala de bam jam men sim tayo men tangan bam shu ngala de bam jam men neng bam shu men ta
kamla ban long kum ta kum bangi bam jaman la gasngi man la ha ka shisngi ru lai sin so sin ka dei ka ta ngi haban yai pin thamai bor ya la de bon sin ha ka shisngi tading ta ka tien ka jong blai mo ha bangi pet ka babal ka ong yangi bangin duai klem de pot kata ka dei ka mangi shong ka jakari banya kren bat uta ubadan ha ka beri mo ngingi miu I u hanrei ngi haban rung syakata ka jaka ka beri ka jong bangi nya kren bat si sin bangi dan ha u ngi yo eta ka bor ula download ya ka bor ka jong try ka jim ka jongi tading ta ngi laban mare bangenom snow tha ngin ya nginam snow light tat ado ka sngi ka jing wan ka jong Jesus Christ tading ta la da wan ka kemen abang ini yang kamat ju ngi snow ba namar bangi man pesubhai u kat bangi dang dan ka perthai tading ta to ai ba finum pesubhai la di nem pesubhai ki breu nem pesubhai no ino man pesubha eu trai man ko ngu eu trai man ya yang ni kalenti ban shania ban penrit dia ka tien ke jong ble what do I down mga tiang sa isin na kren kata yo bo ble I down pi ha ka sngi jong jing bishar la daptat la kotat la ka ski finum la samle tading ta ka baka por ka dang dan pen bet no iladi pan bor no try pe la ban ke jim ka bet ke jim ka ba khot ke jim ka ba hak ke jim ka ba penso ba ya u try ngala dap kren ni kata pengin IT ka mek ke jing kinya ka ba ka ba khot ka ba penso ba U Blei ka balong ke shikri ka ba jam sem ke jungi tadi dangim de pen serie mile rengkat ba ni ka perthai rengin pen klador no eladi mangim dai jong ni ka perthai ngi dai jong Chris ngi dai jong Jesus u dai jong ngi dai jong takadang hiap ban long ka jing shy ka ni ka perthai hiap ban long ka mlo ka ni ka perthai hiap long kita ki be trailam batu try ka ni ka perthai ngai ngo U Blei ai ngi kalat bengi trailang batu Usi ai la tingi begini trilang batu bat ngi hapan long si sya kata ka shiti bagi break yo puli ya ka jam ka chungi bakin yo puli yo Chris babangi long kinong kit kitin iem ban kit ya ka kitin ka jong try ka kitin ka jong news iem kinong kit kitin iem ki bahaga ni ka perthai na ka bantau iem ki iem bol try ki try ngai try ka khu pi ni ka singi tala wat snohun ban shu iem ba ha ka do wat snohun ban shu ong ka biang ni ngakam ni wat snohun namar kalong ka ba ma kalong ka ba shirkai ya ka bangin suhun ban shu im tang ha ka do ngini dua ni ka por menta pediang na sungu mesim khoi utrai na kwa ban dua na ka bata jong fi ka ni ka por ka menta pila ban dam kho sil ngini dua bo plain per slevi bo try per dap fi da ka bor ka ni ka sngi bo finom ai daw shu menta ka sngi hende finom an embait na ka bata Jesus Christ da ka bor ni ka bor jong hende da ka bor o men sim am da ka bot da ka bor no men sim jong ong ka tin jong blai no men sim ba khoi jong blai fila ban jo ngini dua ni ka por menta hallelujah trying aingo e mego pa bakawan ka jing per slack ka jom mega ni ka por try bangi pan yo men simba khoi try melong U Blei wa ayo men simba khoi la dangi pan pa o bakenja do yo kpu nom ai ngi do mau la dangi pan da ka do kao nom ai ngi do sen dangi pan da ka pleng nom ai ngi da ka nyang lar tham ka lo tam try bangi pan na me try ni ki kon ki trang ko na ki soto ba ki tlat ki soto da try ba kimla ka ni ka sni ki kwa shi sha go try ban yo it ka bor ban im ka jing ka ba chana ka jing ka ba hok ka jing ka put so high me go try ka bolong shi sha ka jing ka jing shi kri ka ba jaman sim try ai bor ka kon ba ka jing pan slack ka wan ba ka jing pan slack ka pan jat ka link call jong ka jing bam la baro o ki no ya shu ka da an gin ya yo men sim na mal ki ta ki bam dan yo men sim Chris kim long gi jong Chris na no men ta ka ski ki yo men sim jo Chris back in day gi jong Chris pi day jong Jesus fi day jong Jesus Chris hallelujah thiet vi ka dor ba ka snam nom da ka ski fin im ka jim ka job ka jim shi sha ka ba penso ba U Blei am shu ka jim ka ba ai daw and ka jim ka ba yat ban penso ba you try ka duai ngi ka khu pi ha ka ski fin im ka jim ka ba job ka jim ka ba dap do men sim ba fin im ka jim sha ka penso ba you try ba tangi u kai hallelujah duai ngi ka khu pi yin ka sam ki kon gikti hala pila ai yala di how try ki kon jam fi kin yo ya ka jim pen im kin yo ya ka ta jing pen slap begin yo ya ka ta jim ka ba tmai makiru pa ma phi ba ka yin ge jong phi fin yo ban shakri yo try nga duai nga kar khu ni ka singi ha ka kerteng u Jesus ban Nazareth amen.
Thank you. Hallelujah. God bless you. Nganget try nang kerkui fi. Pinalaban im ke jing im ka job ke jing im shisha. Ka dap do man sim hado ke sngi ka bang snow. Ka jing riu ka turoi jong angel rang ba. Bahang ta ken on rong no yangi siklet mat. Oh. Dring ta ka ba dong fi. Up kami ka ta sngi im ke jing im ka pen so ba U Blei hado ka ta khlet mat. Try kerkui bi ngin se shem biang la sai sngi ha ka wai pat ka khubor step. Blei nam ta ka buram jo. Amen. Amen. Yeroi try ingo U Blei sen wa yo em biang ha gani ga thau yo pen tip chapi wa dau pen yoi ga gani ga film karam ka jing im jungi ka suk ka men ba dap tang ki jing so ha sudah dan wa yin dan wa su tho yan ti tang manga mama na su ya ka Pila pan arti tiani nga. Hindi ka jing ke jo nga phi kanam kala. Par kanam don ke iru ka bala par penyaklan. Ya phi da ka jing jo nga. kam wa de tip pi mo ni ki perlok yong pi wa de sngau pi ga gani ga film wa de pen yoi ha jwai ha Shillong de kam te wan yo pen yo wan ni cha cleariat ha ga khat so wa ga khat san tarik u banai August ke te man go ga sngi tho deng wa ga sngi set jan ha po community hall ha cleariat west te por u man gi khat vi viji stem chi viji sten isngi so je jan met wan ru chi pawa ijan met kam te khut sngau bhai phi yo poi phi chigni thau u him pi ki ticket le nagani hi ga thau hapo cleariat west hapo community hall kam te khut sngau bhai phi u poi phi pai phi ka ni film yo phi chi bon gi te ga jing kur khu lamba ga ni film ka be to o ga jing im ga yong nga yong phi i le ha pai ga ni ga film sikhiat man go ga jing kur khu te kam te ngai o hawa wan phi pai ga ni ga film yo man go ga jing kur khu i phi le khoblei chi bon